halo perlok ngapnya song bhai pi haka neka YouTube channel kejonga kabanga ai kerteng LD thong ni peja haka neka sengi kabanga manta ngi likai hono mau peja neka video do bandakut saki dala kajong kikmat ma ulang kumno yol SCP ang banga shu talk nga shu lam ler nga shu edit nga shu lek kumne kumtai peji haka neka video saki hi dala kijong kikmat kabapi page haka neka video ngam dan ai ban ong tang kom tai perlak sa subscribe ya kan YouTube channel kajonga sa share haki social media ko Facebook lane Instagram haki WhatsApp status kijong pi page kan video ngiwan kai shane umau kibreu ro ki abon baha kibawan kai hu ne umau kiba kwa tip sa komen haka komen sebok ka jonga iway pe iway kiba komen ngan reply ya ka message ka jong pi ya ki komen ka jong pi ayu pire ban ong hak ka video ro sa komen hi lada dan kijing duna kijing tam kenang banga kum ta unos play video ro ngan la ban tip ngala ban lek bah yo le se na preng jong pi ki nong page kan ka video la dadai ba pidang thamai pidang yu itang mantai kan ka video ka jonga sa subscribe no padom badam kan ka video POE ha une umau em kajing jrong ro kata kajing he ro kata kajing yar ani ngate ngampar lap mau mo kom une shane sha than jongi udon mo sha ne sha langpi than rimuliang ngatrai tang une hi uba nga alap ngala syam ngala yo idala kijong ki khamat ba u he u yar kajing jrong kidon kisi chang to halor umau phi tanat bha pe kila ker narot ma kila ker narot itanat bha ki khlong ki khna ro kasngo shngan ban yaj ban yang ban wan kai he une umau namar u long madan mo katno kajing sngo moja ki ba wan kai picnic wan bam khana shane ngiro mentang la ra daka ja daki jingbam ki ngin se khawai ngam la ban pen EFP ke jing khawai supaya tang ya kan video ka ba ngaring kibon bhamo ki breu ki bawan kai nang ne na thain na jan une umau udon chane sha thain rimuliang mo ngan saya tu ya kasinong udon hai lada pi kwa bantip sa komen ngan saya tu tang kom ta perlak page kan ka video sakhi hi dala kijong ki khmat dak ka ba pi page kan ka video snga bhawa nam skip ya kan ka video page na do basdang hadu bakut kenang ba penyo shai na do ba kalinti ya nang ne na rod jong no mau shadu site sejarang page ma pilayu hi dala kijong ki khamati kan video da ia kane ya une umau ma ya une umau don hang ne kini kisik kini ki mau ki plang ro kidan dia tangkum ta perlak oh kajing sengau muja itu dia ha karena lah oh wan su teban oh ni lah nih pi bahab dah jibang filana dah wow dia makan tu ka dajre sap ini सरकार में खला ba jibang tu iya
Nama jasa jauh. Ini barak ini. Ada. Ada nah tahu try. Makan bahare. Sok. Wow. Kado ke kau. Ya nak ya. Oh, lebay. Ai mah. Ikan ya, Kan ano chino. Ikan này. Kia là cái này. Kue kacang. Sebelah. Tan dulu kira canggung arang. Nggak ada cat nolak. Enak, kedang, oke ngi, sadar.
Ni orang tanya siapa?